Kajing tu kana sapang kawe kajing jia kabajia shisha ha kawe kishnong ha kaba pin kendet bat sngaw sen ai. Kane kalong kajing tu kana sapang we ubriu ubariu spa ubadan kakali fortunar kaba pernai bha bat hakmat jong kane kakali hasurok kadon kalok jong uhi kabala syak kentaj ha uhi menta kaim kum kanong pan krong hasurok. Ha kawe kasngi kadai kapor men step ha kata kasnong ladon kajing blok kali kabajur kumba julong man la kasngi ha kata kajing blok kali la yoi ya kawe kakali fortunal kaba pernai bat kibasyong ha kata kakali ulong u anket unong khayi u bakraw bat unong nya jong u anket bat u driver kimut penlej sasorba nakabenta kajing yalang kabakong san bat kerke. Kadba kakali kadang ya chakmat. U ankit ula ong ha unong nya jong u. To pensenge shua. Pet katno kajing blok kali. Kalong kabajur. U ankit ula ong. Don kam ban kerke. Ngin poi hi ha kapor kababiang. Ngidang lap ya kajing yalang jongi. Unong nya ula pensenge ya kakali. Bat ki yang kaino halente. Kadba u anket udang pait saudong ya kibadon hajan jong u. Ula yoi ya kibriu kibadon hangta. Kajing mut jong u. Kalet syakita ki kentei kibayang hakendong surok. Bat u yoi ya kajing sngsi bat kijing hakikmat jong ki. Kidon ru ki kena red kibapong ki janjot. Kibadang yaj saudong ban pan jing bam. Kadok nu jong u anket. Kadap da kajing isen namar ulong ubriu ubakut mensiam. Bat ubajuya rap ikibaduk bat kibadon kam. Watla u anket ubun kam makena. Udon kajing temu ban yarap yaki. U anket ula ong ha unong nya kali jong u. Tupli ya kajing kang kali. Bat ula shim ya kapla jong u. Bat u ai pisa haman kawai ka kentay. San spa tingka. U ong haki da kajing sngaw bha. To shim kane ban tit jing bam nakabanta ki khun jong pi. Ki kentay ki badon hangta. Ki kmi ya u da kajing sngaw ngo. Ki ai jing duwai. Bat ki lej no da kajing sngaw bha. Kajing blok kali lanang duna. U driver ula start ya kakali. Ki mut ban lej no. Henry u anket ula yoi ya kawe ka kentay. Kabatit ya kajing kang yet. Bat kalaong. Sahab. Pite yang nga pim ai. Kat bai ki weipat pila ai. U ankit haba u yok sngaw ya kata kasur. Ula sngaw kendet. Bat u kwa ban pej benia ya ka. Baka day mano. Kadur kmat jong kane ka kentay. Kalong kum kadur bula. Ki janru ki batngit. Henry u ankit u sngaw kumba u itu ya kata kabriu kabapan krong. U ankit u pa pensenge ya kakali. Bat u yaj sakmat. Upej bha ya kata ka kentay. Bat usngaw kumba utip yaka naduk mensyua. U ankit ula keli. Pidei ilusi ne kumno. Kane ka kentay. Kasang ya kensan. Bat ka ong da kasur ka basngaw telot. Hoot ngadei ilusi. U ankit ula sngaw sen Udap da kajing sngaw lingo. Bat kalakta ha ka mensim jong u. Kane ka kentay. Kadai hi kalok jong u mensyua. Kaba kila dap ya pelaj san siing bat u. Bat menta kasyong hasurok. U ankit u keli da kajing lingo. Lucy kumno pilong kumne. Pidei kabawan na kalong ying kababet kababiang bha. Ha kapor ba ngila ya pelaj. Pila shimro arpolak na nga. Nga la dap siu ya pi. Kumno piwan ha kane kajing long ban hasurok. Kalusi kelas dang banyat yaki umat nakikmat jongka. Bat kalaong ankit to ai por ya nga kwa banyatu ya pi bero. U ankit ula ong to kisyong hakali ngin siya keren. Unongnya upli ya kajingkang. Bat kalusi kasyong ha kakali. Henry katba gidang syong ha kata kakali. Kibriu kibadon saudong ha kasurok. Kilas dang ban keren kumne kumtay. Kila perkat, bau ankit udon kajingmut kababomman. Kibriu kilas dang banyalum, bat ki keno, bau ankit utmu ban lekam sniu bat kane ka kentay kabaduk.
bat kila ongru ya shanu phimut banyalam yaka. Ka Lucy kala septiang, Henry kala ong. Phi barok tersengap, uni udai ankit, ulok barim jonga mensua. Ngalet bat dakamon jonga hi, shim lapan bor yanga. Kipat ba kila sengap, bat kila sange ban kenok. Henry kidang don kibadon ke jingmut ke basniu ya Ki ong ba kum badai riu kraw. Balai lam mikane ka kentai, umut banle ayu yaka. Ankit bitar halaman sim. Henry penjai-jai yalate. Banum kren ai. Bat ula ong tang si kentien. Lucy dongin yalet no. Ankit bat ka Lucy. Kilet syakaway ka hotel. Kabadon hakmat surok. Ankit pa ay unong nya kali jong banlet tit jan. Bat ki jingdon kam ya ka Lucy. Katba unong nya kali ulawan pai. Ula ai ya ki jingdon kam baro ha ka Lucy. Ankit pa ya kam bakan let syaka washroom. Ban let sum let side. Bat bakan pongno laki jan ki batamai. Hadin kat 2 kat 9 minit. Ka Lucy ka mi biang laki jan ki batamai. Ankit ulayo iya ka. Kumba ka long hakipor ki ba mensua. Kaba ib habriu bat kaba idon burom. Ankit upet yaka la kumba uyasem ningkong. Ankit ulaong. Ngahap banlet dan kam syasor menta. Ngini kenduk biang la syai hakane ka hotel. Ka Lucy ka kongu. Ankit syua buun mi hakata ka hotel. Ulaong ha unongnya kali. Arrange baro ki jingdon kam jong Lucy hangne. Driver ule ya ke ka bau Ankit uong. Ankit ulaong. Ngan sawan ban ya syam bat pi la syai kasngi. Minta nginlet no. Ka Lucy ka rungno ha kamera. Ha kata kamiet. Ankit ula poi hasor. Bat ula pendep kloy-kloy ki kam jong Henry ha ka por ba utia. Ka jingmut jong ka let sya ka Lucy. Ankit uperkat. Ka jing im jongka bat ka jinglong jongka ha ka por ba mensua. Ankit nang yo tia syu. Kumjuro ka Lucy kam nang tia. Ka linga ka pisa. Ka perkat ya Ankit. Ubala ai jing yarap yaka. Ha kasngi ka babut. Ankit ula pendep no iki kam jong Bat ulawan pai biang syakata ka snong. Ulet biang syakata ka hotel badan ka Lucy. Uyo yaka bakala ap ya ha kata ka jaka. Ankit usngew hun haba uyo ya ka jinglong jongka. Ba kadang kuit mensim kumju kum hakipor wa mensua. Henry menta keladai ke por banyakren ya ka jing shisha. Ka Lucy kelas dang banyatu ya ka jing im jongka. Hadin ba keladap ya pelaj bat Ankit. Ka Lucy kalaong. Ngam kwa banyak pelaj no ya ka jing adai silok jongi Ankit. Ankit ulaong. Tebalay pipan ya pelaj no ya nga. Ka Lucy kalaong. Kadai ka jingmut jong kibriu jong ngahi. Kibaying jong nga kilapan bor ya nga bangan lek kumta. Ka Lucy kelanang ya tu ha Ankit. Ha ka porba ngadang samla. Upara jong nga bat henmen kensi jong nga. Kilong giba beach spa. Kilaong ya nga bangan ya tok syong kurim tang bat pi. Kanang banyok pisa. Bat hadin kipen bor ya nga bangan ya laj san siing no bat pi. Banyok kwan pisa na pi. Ka Lucy kalaong. Nga klem tip ya ka jingmut jong ki. Hadu balapoy ka por ban lek kumta. Kibahaying jong nga. Kilapan bor ya nga ban lek klem da perkat. Ngalasim pisa ya pi. Kumba laray da kaying bisyar. Ka Lucy kalaong biang. Henry hadin kene. Barok ka pisa kila simlot. Kila le ya kakam ka bomday. Bat hadin katu kat ne panay. Kila beano ya nga na ying. Kila ong ya nga. Bangaday tang ka bomdon ay. Bat ngalong ka jing hakmat jongki. Ka Lucy kalaong da kasur ka basngaw san ay. Ngalakum ngek ya kibahaying. Ngalapenjot ya kaying kasem lajong. Ka Lucy ringkat ka jaw umat. Kalaong. Ngalalet bantray haying kibriu kum kanong tray. Henry ngalasya le ben bat ngalasya penjak burom na kibriu. Kila keno bunjat ya nga. Bat kala pelong ya nga bagan pepno hakata kakam. Ka Lucy ka jaw umat. Bat kalaong. Hadin kata. Ngalasdang balik panjing yarap hasurok. Bat kalong ka jing ka pakraw. Ngatip ba kalong ka bomday. Henry dan latsyu ya nga.
Ka Lucy kala pensengau ya u anket. Ba watla kila ya laj san chiing bat u. Henry ka jing iet jong ka ya u. Kampat kut. Ka Lucy kala ong. Ngala penseniu ya ka jing im jong pi. Henry ha ka jing im jong nga. Ngadang kan mau ya ka jing iet jong pi. Ka Lucy kala ya tu. Ba ka dur ya thok jong ni. Ngara kat sya bangalet. Kenang ba ngan tengan ka mensim. Bat ngakan mau ya pi man la ka sengi. U anket ula sengap. Bat ki umat ki tuoj ha ki khmat jong u. Ula yo i ya ka jing shisha. Ba ka jing long khuj jong ka ne ka kentay. Kadang don haka. Kat haduk menta. Watla kala syak penseniu da ka jing mut ba bom man jong ki wei. U anket ula ong. Lucy pidei ka ba khuj mensim. Nga seusen ya pi. Bat ka jing long bom man ki briu. Tang namar ka jing kuas pa. Ki penjot ya ka ying ka sem jong ki wei. U anket ula ong. Imei jong nga ikan mau bah ya pi. Balai pim julet ya kendo imei jong nga. Ka Lucy kala ong. Nga jupur khat ban let ya kendo imei jong pi. Henry nga sngeu le rany. Namar nga la le ya ka bom day. Bat nga la le pop. Nga sngeu ba imei jong pi. In num so tan hat syu. Bat in num map syu ya nga. Ka jing ya kran jong ki ha hotel. Ladap khat wei ba jemen miet. U anket ula ong. Menta nga ha ban let no. Namar la Simon step nga dan meeting hasor. U anket ula ong. Balada pi ay ya ka address jong pi. Hang no pi syong. Tengan sawan ban ya syambiang ya pi. Ka Lucy kala ay ya ka address baka syong ka sa ha u anket. Bat u anket ula let no asasor. Ban pendep ya ki kam badang sa. Ha kasngi ka babut. Hadin ba u anket ula dep ya ka meeting. Kapor kala miet ba. U anket ula tia no hasor hi. Henry ha kata ka miet ru. Umnang yok tia. Uperkat ya ka Lucy. U anket ula ong. Watla ka Lucy kala shim ya ka rai ka bom day. Henry ka long ka bakhuj ban sim. Bat day ba ka le maka. Henry day da ki wei ki bala pensyoy ya ka. Namar ka jing kuas pa jong ki. U anket ula ong biang. Hato ka long ya nga bangan ailat biang ya ka Lucy sa shisin pat. Ka Lucy ru ka linga ka pisa. Kam nang tiak nang dem. Ha ka ying baka sa. Ka ong yala de. U anket kat ne u yarap ya nga. Udon ka mensim seusen Hato ngadan hok ba ka jing yarap jong u kanwan hanga. Ha kasngi ka babut. U anket ulawan pai ha kata ka shnong. Ulawan banya syam ya ka Lucy ha ying sa jong ka. Henry ulatip ba ka Lucy kalit pan krong biang ha surok ban pan kadang yala ka kepo. U anket ulat yuat ya ka Lucy. Bat ula syam biang ya ka. Ula let ya lamno ya ka sa ying sa jong ka. Henry u syam ba ka ying sa jong ka. Kalong ka bajot. Don Don tang ki tiar jot bat ka dur ya thok jong ki. U anket haba u yo i ya ka dur ya thok. Ula ong. Lucy nga bat pi ngiladap ya pelat san chiing mentala saus nem. Pimut banle ayu ba pi bu ya ka ne ka dur. Ka Lucy kala ong. Anket barok ka day ka jing bakla jong nga hi. Tomap ya nga. Bat ngadang iit ya pi kat haduk mentaru. Kumba nga iit mensua. U anket ula ong. Lucy watla pila bakla namar ka jing syak pensyoy. Henry pilong ka bakhuj mensim. Watla ngiladap ya pelat san chiing. Henry ngalamap ya pi. U anket ula ong. Imei jong nga ijukan mau ya pi man la kasngi. Tokren no imei menta. U anket ula say ya ka mobile phone. Bat ula phone ya ka kemi jong u. U anket ula ong. Mei ngala syam ya ka Lucy. Ka kemi jong u anket. Ka sengap ya ka surkran jong ka Lucy. Ka Lucy ka yam. Henry da ka sur jong ka jing kemen. Ka kemi jong u anket. Kala ong. Kun syanu pija. Ngakan mau ya pi man kasngi. Ka Lucy ka keren da ka jing sengusi. Bat kala ong. Mei map ya nga. Ngala lepop. Ka kemi kala jubab. Ngam jupin saja yano. Namar barok ngi kibriu. Idon bet ka jing bakla. Ngala map ya pi na duk mensua. Ka kemi kala ong. Anket. Tawan paino siya ying. Wanya lam ya ka persa jong nga. U anket umla ban kentat ya ka jing ong jong ka kemi. Bat ula ong. Lucy. Yangin let no siya ying.
ka Lucy ka singaw artatien Henry u Ankit ula pensingaw tu yaka bat upa yaka bakan syong hakali bat kilalet saying jong u kat ba kidang rung haying ka kemi jong u Ankit kelapan krek yaka ying bakan pediang yaka Lucy da ka jing iet ka kemi ka pek yaka bat ka ong kun pilawan pai ka ne ka day ka ying jong pi u Ankit u ong yaka kemi jong u May kane gede ka kentay ka balashim arpolak na nga. Pisngaw day baka day hok bakan wan pai biang hagane ka ying. Kakami kalaong. Hun lada ubriw ubajak menstep wan pai haying hagapor menmet. Kamlak biang se. Kakami kalaong biang. Nginum tau kaliang yano. Namal ajing map kalong kabaday banyok kalat ban kalayaki. Bat ban im hagajing im kabatamay. U Ankit ulas ngap bat kelia kemen da kajing map. U Ankit ula ai jingerap ya ka Lucy ban tray ha ka company jong u. Kum ka jingerap ban yok jing im temai. Ka Lucy kala tray minot bat kala yok biang ya ka jing siu tu bat kajing kermen. Ha ka bakut u Ankit bat ka Lucy kila sedang biang ya kajing im jong ki ha kajing iet bat kajing map. Kani kajing ya tuk kana kapan i yangi bakas pa kamla bantet ya kajing iet. Kajing iet bat kajing map kila ban penyas nok pat ya kalong ying kebala pat lapra. Lada episode tenat, sungguh like, share, komen, bat subscribe ya ka channel.